Ha ka 11 tarik Nohprah 2025, ki seng samla pule Khasi Students Union bad North East Students Organisation ki la pynlong ïa ka jingtah poster bad rah lama ïong ha sor Shillong ban pynkynmaw ïa ki paidbah ïa ka jingïapyrshah kaba jur ha u snem 2019, ha kaba ka sorkar India ka la pynlong aiñ ïa ka Citizenship Amendment Act 2019 ha kane ka sngi 11 tarik Nohprah 2019. Ha u snem 2019 ki paidbah na baroh ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri India ki la pyrshah jur ïa ka jingleh jong ka sorkar India. La katta, ka sorkar India ka la thom bad ka la pynlong aiñ ïa ka CAA 2019 da kaba ïuh roit ïa ka mon ki paidbah. Mynta ka sngi 11 tarik Nohprah, ki nongïalam bad ki dkhot ka KSU bad NESO ki la tah bad wah poster ha kylleng ka nongbah Shillong, ha kiba la thoh da ki dak bad ki ktien kiba shai ba ki paidbah ki lah ban pule da lade hi khlem kano kano ka jingeh. Kumjuh ki la pyrta pyrshah ïa ka aiñ CAA ryngkat ka jingrah bad kaweh da ki lama ïong. Ka CAA 2019 ka la dap 6 snem kynthih ha ka 11 tarik Nohprah 2025 ba la pynlong aiñ ïa ka. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, Rizal. Haba dei ka jingleit wah plakat kylleng sawdong jong ka seng hynne ka sngi. Hi ka jingwah ki shaphang kine ki flex ki banners ryngkat ki lama ïong ha kylleng ka nongbah Shillong ka dei ka bynta kaba kum ka KSU ba don lang ha shatri jong ka NESO. Ha u snem 2019 na ka liang ka NESO ka la shim ïa kane ka 11 tarik jong u bnai Nohprah kum ka sngi kaba dum hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Haba ïadei bad ka jingpass jubor, pynlong aiñ jubor ka sorkar India ïa ka CAB, ka la long ka CAA. Haba balei ngi shim ïa kane ka sngi, namar ba ngi ïohi pdeng ka jingïakhih bad ka jingpyrshah kaba jur ha katu ka por ha kylleng ki jylla kane thaiñ shatei lam mihngi, hynrei na ka liang ka sorkar India kam shym la sngap bad kam shym la shah shkor ïa kaei ka jingpynsngew bad ka jingpaw, pynpaw pyrshah jong ki kynhun bapher bapher ba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi, khamtam ka NESO ba long ha khmat kaba la shim ïa ka sienjam jingïakhih bapher bapher tu por. Ka jingbym pdiang ïa jong ka NESO ïa ka jingpyntreikam ïa ka CAA ne ka CAB hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi ka dei ba ngi i ba kane ka aiñ ka dei ka aiñ kaban pynlait lynti, pynlait jingkhang ïa kita ki poiwir poihap ban buhai shnong shuh shuh ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi. Ngi la sakhi da ki phew snem, ym tang ha ka jylla jong ngi, hynrei da ngi leit ha ka bynta bapher bapher jong ka thaiñ shatei lam mihngi, ngi ïohsngew ïa kajuh ka jingeh bad kata kajuh ka jingma, kata ka long ka jingwan kyrthep briew na shabar hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Ngi la sakhi kiba la jia hapoh Tripura, ngi la sakhi kiba la jia hapoh jylla Assam, ba ngi leit bad sha Arunachal ruh ki pynpaw kajuh, ba ngi leit sha Nagaland pynpaw kajuh. Te katno tam khamtam hangne hapoh ka jylla ka jong ngi kaba long markhap bad ka ri Bangladesh. Bad ïa kata ngin ym dei ong ba ngi shu kren khlem ki sakhi sabut, hynrei phi i man ka por wat na ka liang ki bor shipai BSF ki ju ïoh ban bat ïa ki khar Bangladesh kiba wad thmu ban rung be-aiñ shapoh ka jylla jong ngi bad ïoh lehse mut ban thmu ban leit shakri pat jylla ne thaiñ shatei lam mihngi. Tang shen phi i wat ki bor pulit ki ïoh bat na ka por sha ka por. Te da ngi kren ruh shaphang kata ka long lada ka Nagaland kaba don ILP ka don ka jingshong syier, ka jingbym shngaiñ jingpyntreikam ïa ka aiñ. Lada ka Manipur, ka Mizoram kim don ha jingshong shngaiñ ban treikam ïa ka aiñ. Te katno tam ka jylla jong ngi ba don, khlem don kino kino ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ka jingwan kyrthep briew na shabar hapoh jylla jong ngi. Ngi la ïakhih bad ngi la dawa na ka por sha ka por ban pyntreikam ïa ka ILP, hynrei phi dang kynmaw nyngkong, 2019, 19 tarik jong u bnai Nohprah hi ka sorkar jylla ka la pass da ka resolution, hynrei mynta la 6 snem ngim shym la i dak i shin ei ban kyndon kata ka positive response na ka liang ka sorkar India ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh hapoh ka jylla jong ngi. La ka dei jingbym shim khia jong ka sorkar jylla ne jingbym mon pyntreikam jong ka sorkar India ruh kata ngim tip namar ba ngim pat ïoh jingshai hangno hangno ruh lada ngi ïakynduh bad ngi kren wat kine ki myntri jong ka sorkar India ruh. Ka la don lypa ruh ka aiñ kaba ngi tip kum ka MRSSA kaba la long aiñ ha u snem 2016. Hynrei ngim lah ban tip ka sorkar jylla ka leh aïu. Tang ngi kylli ong ba kata ruh ka nang don ka jingshah peit bniah ha ka sorkar India. Te nga sngew la ta ki aiñ kanun kiban ïada ïa ka jingshong shngaiñ jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew kim urlong. Kine ki dak ki shin hi ki long ki dak pyni ka jong jingma. Te halor kata ka nongrim khamtam mynta ka sngi ka long kum ka dak ba ngim pdiang da lei ruh em jong ka CAA. Ka NESO hi ha baroh ki jylla ba don ha jylla lam ngi, ngi pynshim ïa kane ka sngi kum ka sngi ba dum. Bad baroh ki kynhun kiba don ha shatri jong NESO ngi pynlong ïa ki jingïakhih da kaba ngin pynkynmaw sha sorkar India ba ka thaiñ shatei lam ngi hi kam pdiang ïa kane ka aiñ ba sorkar India ka la pyntreikam jubor. Kiba shu kren ne ki shu kren tang na kata ka jingsngew ïa lade ha ki shimet. Hynrei phi peit tang ne nongbah Shillong kaei ba la jia. Phi peit i khappud kaei ba la jia, mano la sdang ban pynkhai shnong. Phi peit lei shi bynta kine khappud de lei ngi i na ka por sha ka por bad ngim lah ban len ïa jingshisha ba ka kiew ha ka jingdon kine ki briew bym dei trai trai muluk. Te kaba sngewsih ka long teng teng ki briew shu wan tang shi taïew ar taïew ki la ïoh la ki tyrsimat, ki la ïoh la ki ban long ki nongthep vote jong ka jylla te hangno ngin sa ong ba kam don ka jingma ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ki kren shaphang kata ka jingroi. Hynrei ki kren shaphang ka jingroi mano ba ban bar ba khadduh. Ka dang ïa kren shuwa ïa kata safety, security jong ka jaitbynriew jong ka jylla. Te kita ki i jingdonkam kiba ma ki ki kren ngi sngew ba na ka liang ka seng ngi ong pyntreikam shuwa ïa ki aiñ. Ta ka rwei ngi sa ïakren hadien la ngi pdiang ne ym pdiang. Hynrei hor kit hor dang hi katba ngim pat i aiñ kanun wat nym ïakren rwei hapoh jong ka briew ngi trep ïa baroh kawei. Jong ka sorkar ka don kata ka jingthrang ban wanrah ïa kata ka railway haduh Jaintia Hills. Te ngi ïohi ruh ba na ka liang ki seng bapher bapher ki la pynpaw ïa kata ka jingpyrshah. Te na ka liang jong phi pat kum ka seng kiei trai ki sienjam ba phi pynleh? Hi, da ngi kren bad ngi phai sha ka lynti rel kam dei shuh ka issue ba thymmai ba ki issue ba ïeng pyrshah. Ka dei na ki phew snem ki mynshuwa ngi pynlam barim. Bad ki daw tynrai ïa ba dei ngi pyrshah ïa ki poi lynti rel ngi la ïohi sha kiwei pat ki jylla kiba ka poi lynti rel ka long kumno ka jingbuhai shnong ki briew na shabar. Khamtam ka jylla jong ngi ka long ka jylla kaba dang laitlang ha baroh ki liang kum ka kren nyngkong. Ngim shym la don kano kano ka aiñ kanun kaban ïada. Te lada ka wan sa ka railway lei lei ngi i ba ka jingma ka ap ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka bynta kaba ka seng ka kwah ban ong sha sorkar ka long ba pyntreikam shuwa kita ki aiñ kiba kum ka jylla ba kum ka jaitbynriew la khmih lynti la angnud la katta phew tylli ki snem. Ïa kata railway ngi sa ïakren hadien lada ka sorkar ka thmu ban pynpoi da ka bor ha kino kino bynta jong ka Bri Hynñiewtrep i ka sorkar sngewthuh ha ka por kaei kaban sa jia. Ma nga shu pynkynmaw 2017 ka don ka jingpyrshang ban pynpoi lynti ba bor ni phi la i ka jingïakhih ba kiba kumba 33 ngut ki dkhot jong ki KSU ki la rung sha Along. Bad ta ka sorkar hi kam sngap ïa kita ki jingpynsngew bad kita ki jingnongrim ba jong ka seng nga tharai ka sorkar sngewthuh kaei ban sa jia lada ka thom ka bor. Ngi la i ruh ki don ruh ki nongmihkhmat kiba ju kren na ka por sha ka por ba ki thrang ba ki kwah ban poi ter ka lynti rel hynrei ngi shu kwah ban ong tang kane. Kren ïa kita ki issue, ïa kita ki mat, ïa kita ki aiñ kiban ïada. Namar ka jingshong shngaiñ jong ka jaitbynriew jong ka jylla. Bym wat nguid noh shuwa shaphang ka lynti rel na ïa khohreh bad na ïa hala than man ka por namar nga tharai u paidbah jong ka jylla bad jong khamtam ki paidbah jong Bri Hynñiewtrep ki khmih lynti ïa kita ki nongthaw aiñ kiban thaw ïa ki aiñ ban ïada. Ym ba kin wanrah da kiwei pat ki lynti ban julor ban jop syndon ïa ka jaitbynriew baroh kawei.